Iro itrai sesin pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke berdebor tam ke jong jisu te ha ke ke video ngakwa ban tentu iaphi ki khon samla ne ki long kme ne ki long pa ne ki khon khna ne yo le se dan ap deng jong phi ha ka jing bom tip jong phi ha ka jing bom pat sngo tho bha jong phi yo phi kwa le cha ka tu ka cherry blossom te nga ye phi sia ki bedan hang ne ngala sngo bai kum ki khon ki khti la jong te ani tho iaphi ba U Blei Un sngo bhar ka ye gi ban le chatu te la da phila ban ko ongu om dei ba phi ko ongu ye nga phi ko ongu yo U Blei na mar ba kan ni ka de ka ta ka jing ye le kemen ya utu u cherry blossom te kam long ken bang ni le kemen se yo u ding te ni le kemen le yu ha ba upho bha u itanat bha te ka kamram jongi bangin ai ngo yo Blei ai ngo yo Blei bu la ai ka maryang ka ba itanat ki ding ki ba itanat ki sentiu ki skot ki ba itanat han rekat bangin ye thau burom ya ka ding ka mau te kam long ken ka ba dei te ka muat ba U Blei shem sngo bhar ken te na mar ba U Blei shem sngo bhar te wat ya kwa re ban ya le bat la da pidon ki bah yeng ki bah sem ki paralok ki parajor pen sngo tho ye ki ong ye ki wat nam leit re sha ka ni ka cherry blossom na mar ba U Blei la re ban shem sngo bha ya ki te ki ban leit sha ka ni ka tamasa ki don ki bas sngo tho bakla om dei ba ki le persya han re ki sngo tho ki ong ba le re ka don ka por ki baro te han re ka don ka por ki baro kamot ka don ka por ban ya le pop khnang ka don ka por ban ya le hok khnang han re ka don ka por ki baro u eklisistes uang ka por ban kha ka por ban yap ka por ban do ka por ban yo te han re kam judan re kata ka por ka bangi le pop han re bangi nang long ta ki breu ngi dap da ki jing tuna ngi bakla ngi or ngi hap mat kum ta ka ter te han re da ka bangi le khnang te judan ke ngi ta ka por bangi le pop khnang te ya ka bangi tep ka ya da ko wei te han re ya ka bangi tep pat te ngi hap ken bangin kyar te na mar kata wat ai nga ye phi bangin le sha ka ne ka cherry blossom na mar ba U Blei shem sngo bhare ya ka ne ka cherry blossom te na mar kata phin ya pen sngo tho lem ye ki lok ki jor phi ba wat nam let re sha ka ne ka cherry blossom na mar ba ki don ki bo ong ba U Blei udap ha ki jaka ba ro te kamot ba U Blei udon hang ne ha po cherry blossom ru han re ka du jok bat ka beneng kam dan benta ka kam kai ba ka kam shisha kam dan benta U Blei bat U Blei thau dan benta te hang no badan ka tamasa ka bam pandan buram U Blei ka ba tem de jing roi per thai bat kumta ter U Blei dan hang tu la da ja bangi let no na ka de per thai ha ka tu ka sngi ha ka tu ka jaka kamot ka jing im jongi kam dan re ha ka ti ka jong U Blei ngin nam sngo thu bakla re ba U Blei udon bet hang no ru te na mar kata phi hap ban ko ongu ik ai ke U Blei Ukraine ye phi hap ban ko ongu ik ai ke ba ka tin ke jong U Blei ko ong te kam de ke nyi ba habangi la long kristan ngin le kum ki bam pat long kristan ki ba pli ki bam pat long kristan kim sngo tho rengi ki ba la long kristan la ngi long ke jing dum te kum no kin shai kita ki bam pat long kristan ngi happen I mangi ken ya ka jing shai hakmat ka perthai khna ba ka perthai ru kan yo I harela da kristan hi ula le kum ki hindu ula le kum kita ki breu ki bam pat I tho U Blei ti ka ai ken ka ban chai kita ki bam pat long kristan te nga kon tu jor ya phi sia ki ba yet yo try wat nam let bane shim banta sha kan ka cherry blossom tu blen yo ban kur khui philang ba ro ya ro itrai